Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Nohikai School Primary Kipatana Pokashatri Jongka All Primary School Teachers Association Hakakan Retorik Unai Luar Arhajar Arpau Kila pelong ke jing rakie ban kan mau buram ya ka lingku sengiap ka basispa nyo voice nam jong Reverend Thomas Jones ya bula tepru kumukpa jong kidak tho khasi ha kani ke jing rakie ka bula long ha office trekam jong General Secretary uba FC Shulai kani ka kunhun ki Nohikai School Primary Gila rakhiru ya ka jingya lenti ya ki sispa nyop pratli ki momer nadu pala seng nong rem ya ki school lower primary harilum khasi bat harilum jaintia las dang ni ke jing rakhe da ka jing rwai ya ka anthem jong ka seng bala pun buat pat da ka jing pule ka tinu blai bat ka jing duai bala petang pat ya ka jing rakhe da ka jing no senyang na ka liang ka amsta da ka song pisa syakinong mikmat ki balawan isi mentalang hagani sngi pakantop na ka Nazareth Hospital Dr. H Gordon Robert Hospital bat shaka Christmas Makeover 2020 jong ka Rikhasi channel Rei kai ka bakam mentoy bat bakam kongsan kalong ban le ka nu ka kam ka babha ban pensa jingkin ma dia ka sinam khat khandai spa khandai pu arab ngi sedang ni Thomas John ka wei ni kam ki kongsan ba ka absta ka la le kalong ba kilala ban te yo mat hak te ka school ning kong hang te po mo smai bat eu ni mat pensa jingkin ma la pli de manga ko mu General Secretary atau por bat uni dang ne bat manus nem haswa ban rakhi ga Thomas John ni sai ai ya ka jing yarap ya ka ni ka snong ko badan uni umat ban pengkhoj ban pane te man tau snem ngim sim yo ban le ya kata te kata ka ka jing no senyang ka ba kinong ikai hi ki balong kit khot yung ka absta ki kloi ban no bat ban ai ya kini ki jing yarap te bangi ai kini ki jing yarap ru kolong kum ka jing kershan na ka banta jong kitu ki badan kam ban yo ki jing yarap mda dei tang ya kini ki hospital ki bangi le ha ki snem ki ba menshua ngi le ki yeng consuet kum ki AW Thomas nang ta karilang nang ta kini ka Bethany bat ki ba yang is new book momentau snem ngim yo ban penmi ya ka report jing trikam ke jongi ya ka souvenir nak banta kene ka klam ka bajia kene keri ke jongi man ngi kimi tiru ba sem snem mi kan long ke jing rakhi ba kham krau kham he apo mairang ka jing du ka la long du hadu ka liang jong kinong rep ka jing du ka la long be ha bar khot ki liang la ban ong ma ka la hier lut na dong sedong hadu ka yo ka hat dong sedong ka jing im jong ki briru kala nang hier kalong ka jing du sisya ka bakrao namar ki babun ki nong kai school hi ki de nong kai school primary ki ba ong ba ka foundation jong ka jing im jong khna school ka song barbor how nong kai school primary but habang iyo ban long in touch ki fi de ngiyo ban ai kata ka jing hikai ka bapaka ngila ban iyo khna ubarunar habang ibu runan dalawan po school po kelas ngila ban seneng ngila ban peni ngila ban yalam ngi iu baca itu ban pulikot ngi nong hikai hi ki babun kim dade tang kita kinong hikai boong bateri tang ban yo ketulop te lada pi ong pat ka bakum kata ka jing ong bandan ki boong bagi nong hikai kim late school kim kisyu troy ketulop kalong ka jing kren bat ka jing pensungu ka ba pensusi na maru unong hikai sisin bol IT ialah ka jong ka kambu hikai te ha ka jingi ka jonga ko online na ka benta kinong hikai po sor kalong ka babiang hi ho ngim ong ka biang rei hangnu ba pilej ba wat haba biang wa bomdan gani ka klam jing pangru ka surka teng kamla ban pen biang gi jing don kam ki ba kinong hikai ki don kam gi school nong kendong pi kimla ban ya ka ka ratio pun kong boong 1:20 1:30 kimla man ai ka school building ka ba ki la ong ba provide facilities bro khoi tiga ka daw ko pamla man le kita ka long ka jing bun palat jong ki school kat ba ka jing wan poi jong ka jing mi no ka sarkar ban le kita ki pamla teng pat ngi sin ai ba ki don ki school ki ba don single school teachers wei nong hikai u haban hikai du sau kelas
kaba ngmla ban mudur perkhat kumno bo un hikai ki te ngang haladi hinga sngo ba kani ka jing jia jong kani ka jing pang ta ai ba kan long ka jing pang kendit ben riu yingi ba ngin pai ki khmat ki tik school nong kendong ki ba myo ya kata ka jing hikai ka ba biang leng ba ki online te la da fi compare pat kendiat ha ka ba yedai bat kani ka online education ngasem ba nakashispa hi ki ban mento hi ki balong ki ban yo shisha kata ka jing pelik jing mut kan long tang 25%, the rest 75% la ban ong ka ba ki le online ka dei bek tang da ka jing yarap mo jong ki kme ki pa la ni ki ba hieng sem la ni ki kot ki pek la ban su ong no pek kot tu mo re ba ki play pa di school ni yo ban le chipo school ni yo ban kai ni ka ba kim la ni la ban pela ya ki mo te community kan ba ka jingdo ka dan ni ka jingdo namar kumba ong ka tinu blame ar tali ki ya lang ka ban kha bat ban yam ka ban im ban yam nang ta ka ban kemen bat ban susi te ngi poi ha ta ka limit ka ba menta ngimla ban le ba khang ka school ngi ha ban pdiang ya ka ka ba kalong bat ngi hap ru ba anda ba kalabiang pat ihab ban tre shitom gen idan hado san pun re tu ligi unit ma ngi pia ki unit mentangi ong ka mairang ka dan la ka chong ka mau kerwat ka dan la ka chong ka dingye ka dan la ka chong ka smith ka dan la ka chong ka sora ka dan la chong ta ter tingi pia ni bat ka tai menchua ngi dan ka ribhoi ngi pia ka kum kanong po ka ngi pia ki tu unit ki dan la ki chong ki nong kit kam bat ki tre ki kam ki jong ki unit ya ka ega ba ki unit kimla ki fa sha ka head office ke jongi ban le ki kam ki bala ban yarap iki te kum kalong ni dan san pun re tu ligi unit ngama ban ong para nong hikai re ka shong ka jing start jong kinong kit kam ke unit shubu menta ka mairang unit ma nganga susimbe ka strength ke jong ki dan chispa ngot kinong hikai ngashna ka budget ka balong ni dan lai tli ki budget kawai gadai ka budget ban pelut gini ki miscellaneous jong ka office administration te kani ngi budget kumi ka mairang ngi budget riu hajar sistem mo te ka mairang ka phia ka nya ginong hikai kan markat no kin penmi te nang tapat de ka Thomas John mo ka mairang ka haban siu kum khandai hajar nang ta ka dan pet ka ta ka baki ong ka anarium mo ki ai buram namar bangala song thaj te ngidan gini ki lai tali ki head te ngim ju pengkhle e kani ka bomot ka budget ngi ya be gini ki jing petrikam ki jongi re ka dan pat ha ka rukom trikam pat jong ki unit nalor baki lum mi gini ki jing siu nu ki nong hikai ka basutanat pat kolong ba jia ginu jing jia susi pat nei kalong kaladan garai ha ka head office ki jongi ba la da klat member pangan keren be ka mairang ka ba mut ha ba keren ka mairang ka mut nga keren gi be ki unit te la daklat we no hikai na mairang usket tri pentip sengi nei no pentip sengi ka mut ka rai ga jongi ka la don no klat no hikai ka dei bandan be ka jing siu no ka unit ar hajar na ka head office ar hajar mat ka long sau hajar ngino gitu ba ar ka long kat bala pan ngin yarap bala dadan ki qualify ki kun ki tin tu mengin yarap an penyo ya ka kam pateng pat hang tu ten rei ko kalong mentan na du bomi gini ki NIOS norm kim tu kamot kala kam system namar dan kinong kai ki bala dep bien rei kim dep iga DLH mla su ban yarap iki te kita ga dei ka rukom assessment ga jongi ga kinong kai ha ki unit ki siu ka dan ga unit pen usla ka babun total jong ka galong gom khat san hajar sistem te pinum dei ban suthu bokla nga hab ban trikam ha ka head office pat kalong base ka budget ka banga pha mdei ga ba ki lum mo te ko ong menne pi ki unit ki dan pisa ka babun gi unit namar la da ki lum gom ban nyo pho hajar sistem shubu ma te ki hab ban siu shangi shani tang kum ar pho hajar nei te ka san pho hajar ka sa be chika unit ki jong ki bakin pentrei ki be ki kam ka shong ga jing he jing bon jong git khot ka bon git khot ka mut ka pisar ka he ka jing lut ru ka bon ma ki unit ki ba khamrit ka jing mi ru ka duna ka jing pelut ru ka dam ka baduna de ka ta ka daw ngi la bat ngi khlan gum de
Kini kita kinong hikai bala thung kat kum ka advertisement arajan riu arajar pra. Te hadian bala adep kutuk advertisement kala pelong ki interview but kiyo ik appointment ke jongki ho arajar ship ho. But hadian bagi la yo ik appointment jongki dan katukan ni pan na ki bamyo ik kutuk post kum tu ki file case da bagi file case da la yele kum tu ki dan hadu khan riu kunhon ki file case tenda bakal ayah jadi ke case kum tu pan na kabenta kita kisan sentar shua ke bomot katura ke Shillong ke Juai Amlarem bat ke Dadenggiri kini santuli ki sentar lalik ke CBI baru ke CBI kala lek kala shem bagi dan ke rukom kirukom pen trikam jongki nong tungkam kamlong kata kerukom ke ban yahab bat kata kerukom kot interview ke jongki te ke CBI kalap bagi dan ki tintet lagi dan ki overwriting ki dan ki bakrisma ki badan bukumta mo te dien bukumta pan bakalap kita te kasubmit ik report sa ka government ka babong to ka 5 members committee mo highest high level scrutinized committee te kini committee ka por ka scrutinize gini but ka terminate no ikinong hikai te nda bala terminate dan pedeng jongki bi le case te nda bala le case kumtu kumut kila nang syap rem susu apa ka yang ka syari te kim yo su ten rei kidan pat na pedeng jongki ni ki si san sentar kidan ko mesis pa iway bat kini ngi yang habang ipe gi kot kisla gi jongki ngi syam bakini kinong kai kim de gi ba hapoi kata ka kerdan ka bakin keno ba pendam siali kecingkeli ke mi ru hang ni ke bangamla ban srungtu golong hakanu godur kain baki ong iki gis pendam siali hatu kilik pendam makimo haba ma shubo mo pi video seminar pi I marks ma pi dalam poisete u minus ka mark le ni wat ka mark hatu pin be kam yang amu nong ikai u bangam tip I eru e bat de ta ka daw ngi yele bat da bangila yele Supreme Court ngi la yo jing pengsan ti ki basa menta gi long sau pukundai hang te po Supreme Court bat kini ki sau pukundai ngi syamba prangut naki gi de ki ong ki overage andre ga jing pet ke jongi kim de overage nomor balai ki apply kam kat kemuka advertisement 2006 te kidan pat ki ba ong kumtahi ki ba ki mark tintet lani ki overwriting re bangi pet pat ngini ki overwriting la do overwriting habu initial u tu nong I marks ke pen I ba kata kam dei ka tintet gen te gini gidang sa kundai ngut te kensan ngai mi ka ba ka 10 minute pat ke sarkari kini ki naga siposentar ke dan te naga siposentar ki balat ke dei ka William Nagar bat ka Ampati ka William Nagar bat ka Ampati ha ba kalai kalong ba CBI ha ba ulet ki ongana bangim yokot yo sla ngim yo kanu dei te ki ai be ngumta te ka sarkar ka simba kini ki bam yokot yo sla na ki long bet ki ba clean te habam dan kot dasla kumno kin long clean te kata ngiru kum ka session ngim kwa ai ban yakhi na banta jong ki ha baki ki ne ka kam kini ki asentar ni sotenat bat ni kemen ru nomor baki ne ka kam rega jingkeli pat kadan na kikat tukat ni kumno kin tip ba kita ki long tintet ni on tintet dekat bagi kini pat ki aspan ri pungut kumbang keren menne bangi syamba kam dadai ka baka CBI ka ong yaki bah bakalap ya kata ka jingsyam ka jongka ya kita ki marks ki belong extra mark ka bang ong yapi menne ba kam ka extra mark ka dei ka practice teaching ka ba UGD sangma sim la ai ka clear cut ya CBI usu ong 1 year 1 marks dela do nong ikai utrei pras south nem udai ban yo tang sau mark den rega tega saumak ko yo ban poi pramak pat kadai ka practice teaching ability ka bangi ong practical dela da piat sabat saw golong pratikam dan kata ka extra mark haba ong extra mark kata kambul la da PPO arpo te pen kentiu no ka saupo te kata ka extra mark andre yei ba hapo ka limit jong ka marks ka PI bat ni syampat ru ndai yakini ki sentar ki badan menta khamtam mi ka mairang haba ngakren ba khamtam mi ka mairang ba lada kidan kita ke extra mark udan unong ikai ubayo sapu we lada khati no lai mark ka bomot lai phupra ne ha ba kani ka cut off mark ka bangi ong ka pass mark ka dei lai phun riu hendre udang nalor ba fikati ka tei udang pas hatu tau dei tintet mo
Te ka CBI ka claim ong ba kasuai ka report ndre ka claim ong terminate. Bat ngam tip kani pat ka komiti ka ba ketup laingut kit khot hakanu godor ka ong ki tintet. Te dei hang ta bangi kum ka session ya kita ki ba pendam siali ya kita ki ba le tu ngila don lupa ka rai bangim la ban yarap yaki. Haba kila le tu kila penbam pisah te hadu mentang impat syamru ba kindon kita ki ba penbam pisah ba entip hang no. Andre yakini ki aspa andre pongut i menta kastan ke jongi galong bek bakim de kita ki tintet nomor balai ke CBI ha ke report ke jong karu kalau ada ong ba mdan unong mi khmat uba interference public interference sutu kata public interference ka pomut ba mdan kata ke jing ai mak tam mdan kata ka ki sheet ki batho ba ai uni candidate uni tai candidate pi te ke jing ele ke jong ki gitu ki por gitu kadai ba ke jing ele jong kita ki ba ki le pramaki hang tu ubas ni bok ungan walau du klem le ru te tu kata ke komiti ke badan laingut ka penyo ban bisyari kita pim sungau mo ba sipos nam pila asem hapadang gajing bam tibi ban susya terminate balada ki yam ktang gini gi sipongut utung nang terminate nung sungau kumno tidai kata ba bang pensyai pi ba ka assistant ka yang ha ka nong rem ban yarap yaki badai hok ban yo ya ka jing yarap ngim de ban sungtu bakla kum ba sungtu bakla ki wei bang yarap yaki bam de hok ban yarap ngim de imta